Long kajing Shngain, Haka let kawan nomor kajing bombit bombiang kajing deko kajing job na thai jong ka sarkar jong ka surat na jong ong sarkar tang bakari ka tai lu kajing shisha te koloi sibo nomor snong ya kajing sha kajong phi yangi ban pelong ya kani Jingialang Haka ni kapor ka Mynta koloi sibo ya ki the Khodjong Executive Committee to Snong Gradon Banta ban ai kani kala ban pelong ni Jingialang I koble iba aden malabo saimat president joga party ubang angit paiba boro kaleng sodong jongani kari kaba ihit kajongi ki kwa dek ye kaban wan banyo i ban snapi i bat banyo koble kti ru bat i egani kapol I koble ba aden nagam ta ka jing dong kat kajong i bat ngi kom ka party oj Rangba ubadon ka jingkit kli, rangba ubam juki no ingi kum kajat penriu, pada ini hiki daw, ba kajat penriu hagane ka kenti, kai I bagadon ka jingkerben, bat kum kinong yalam jaga party ru ngira snow kemen, ngira snow, anai ka burom yu pat ba kaleng kari ka ba iit ka jongi, ka ba hagane ka kenti ngai kombo pat ba Mynta ula kendit penriu, ba ngasoto arajar khatlai. Iba ada lawan ban keren ya ke clean politics sekali ke Snong ke Jampi tenre I ngat bakai ke barok kide ke jing pernyak ke jong oblai wa teng nim kum ki brengin ka yang I ban batai balai bakam long kum ta balai bakam long kum ni at kum ta ter tenre ke barok ki ja ha ka por ke ya ka biang kum ta hadin shipos nam tam bangi I kum ne pat au pat ba mentau soto ya ka jing don kam jong ka sensar khadar ka ba khoi ka sensar khadar ka ba lait na ka ba bamsa apo ka jing lam jong ni rang ba iba aden mala ba sai mot dan hang ni iba san ku par sai mot the Khodj State Executive Committee I ba ket boards in president jong ka youth jong ka Nongkrem constituency Nathaniel nang ta ni don ni iba iba nato nang te na po mula thot